Kajing puli na kitab banengkong jong kisiem. Kalenong kabaar kadkot ka banengkong hadu basaw shipo hadu bakat ar. Habakapor bau David unyap kalajan. Ulas na inyo Solomon ukun jong uong. Ngalajan banlej kumbalong karukom ya kapartai baro. Talong baklan ban i bapilong rangba. Matur sumar ki kam jong trai blay jong pi. Nakabaya ikilenti jong u. Badakabarke ki an jong u. Ki hukum jong u ki adong jong u. Bad ki jing paniat jong u kumbalatho hak an Moses. Kenang bapindop manbha kat hakaba pile. Bad kat shaba pipai. Bau trai untuk penskam ya kaktian jong u. Kabau lakran syapang jong na da kabaong. Lada ki kun jong pi ki pikir ya kalenti jong ki bad kia ya khamat jong na hakahok na kadono jong ki baro bada kamensim jong ki baro de phinom do yo breu na kabancha ka khet ka Israel bad uda bet ulathia bad ki kpa tamen jong u balatep ye u hakanong ba David je kapor u David ulasan syar halor ke Israel kalalong south husnem ulasan syar henyus nem ha Hebron but life whole lives nem ha Jerusalem kum tau Solomon ulasong halor ka khed David kpa jong u but ya ka jinglong skiem jong u lapen skam triang kaktien jong trai kasam naka kitab banengkong jong ka jingtho ken mau ka lenong ka baat kundai Kotrai messenger halor ki ege baro. Long belakar ku mami kotrai ublay u Israel ku bahajuni junom la junom. Kotrai messenger halor ki ege baro. Kajong me kotrai kalong kajing kraw bat kabor. Bat kaburom kajing job bat kajing long siem. Namar baro kat badon haki beneng. Badahaga kendeo kadai kajong me. Kotrai messenger halor ki ege baro. Kajong me kalong kahima kutrai balapendan burom me kumukli halor baro kaspa bat kaburom kilawan nami kutrai messenger halor ki eke baro messenger halor ki eke baro hagakti jume don kabor bat kajing klan bat hagakti jume kasyong ban pen kraw bat ban ajing klanya baro kutrai messenger halor ki baro kajing pelina gospel bakut kat kum Markus kalenong kabahin riu kadkat kabahin yau hadu bakat lai ujisu lakot syau yaki kat arngot kisenran bad ulas dang ban pa yaki arngot Badula ay haki ya kabor halor ki mensim bangkhoy ula hukum ki ban omra ai nakabanca ka jinglek lenti jongki lai chang uding do lemne ruti lemne yarong lemne pisa hai ki sai pan jongki henry ban phong ki juti bad ban om phong artali ki sopti bad ula ong haki aba pirong hakawai ka yeng to sa hangta hadu papindami no nangta bad lada kanu Kajaka kampadang subhai pi bat kibriu kimtre ban sngap pi haba pimi no nangta token terio pumpum upadon haki kejat jompi bakan long kasaki persya eki kumta kila lej bat kila yalam baki breu kita ban kalak bamut kila be bon kiksud bat kila pensle da kompnyang ya bon ba kibapang bat kila pen ko eki ke gospel jong trai